phah ïa kane ka ktien ka jong U Blei bad kan jia hapdeng jong phi kiba ïohsngew, hapdeng ki samla, hapdeng ki longkpa ki rangbah, hapdeng ki briew ki jong U Blei, kan jia da shisha. Phin ïohi kin wan sha phi, kin rah ïa ki khaw, kin rah ïa ki jingbam, kin rah ïa ki tiar ki tar, kin rah wat ïa ki khyndew, kin rah ïa kaei kaei ka mar kaba kordor, kin ïa ai sha ki briew ki jong U Blei, kin wallam sha ka jingshai, O Trai. O, to ap kyrmen, to ïeng joit pat da tyngshaiñ, namar shisha kata ka jingshai ka la wan ha phi, O Trai. To pynkyrpang ïa lade ha kane ka por, long ba ïeit, ngi wan sha ka jingpynkyrpang. To ngin pynrit, to ngin pyndem ha U Blei uba khraw bor. Namar U Blei u kwah ban pynkyrpang ïa nga bad ïa phi, khnang ban ïoh ri pynim ïa nga bad ïa phi, khnang ban buh ka jingïapher ha kane ka snem, ba kan ym jia kata ka jingjia kaba sniew, kata ka jingdum tliw tliw keiñ kaban sa jia. Kan trei ha ki hospital, kan trei ha ki shnong ki thaw, kan trei, kan sar naphang. O, ïa ki ri khraw bor bad ki ri ba duk kumjuh. Namar kata to pynkyrpang ïa lade. Phai sha U Blei da ka janmiet. To ngin ri pynim ïa lade. Da kaba pynkyrpang ïa lade, O Trai. Da kaba aiti ïa lade sha U Jisu. Da kaba phai sha U Blei, ka jingpynim jong nga bad jong phi. To ngin wan da ka dohnud kaba sngur, da ka dohnud jong ka jingpynkhuid ïa lade, da ka dohnud ka bym sngewsarong, da ka dohnud kaba pynrit, kaba pyndem, ban ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei. To ngin phai sha U Blei, to ngin rwai kane ka por. Ngin nang rwai, ngin da duwai ha kajuh ka por. Phi sdang ban duwai, sdang ban duwai.